Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Nga kwah ban buh ha khmat jong phi kawei ka jingkylli. Hato ki ïing ki sem jong phi, hato phi shi tnga shi khun phi don ka jingïaieit man ka por? Hato ka don ka jingïangeit, ka jingïashaniah ha man ka sngi, ka jingim jong phi hapoh ka ïing ka sem? Hooid ne em? Phi ïeit hok ne em shi tnga, ki kmie ki kpa? Phi ïeit hok ne em phi shi kurim? Hooid ne em? Em. Phi ki khun, phi ngeit, phi shaniah, phi ïeit, phi burom ne em ïa ki kmie ki kpa? Ki khun. Jar jar, ka mut em. Phi ki kpa, phi ki kmie, phi ïeit hok, phi burom, phi shaniah ne em ha la ki jong ki khun? Em. Balei? Kaei ka daw? Hato phim shym la kular ha khmat ka duwan ban ïaieit shi tnga? Hato phim shym la kular ba ma phi ki kmie ki kpa ban burom ïa la ki jong ki khun ki kti, ban ïeit ïa ki, ban ri kyndong ïa ki? Phi kular ne em? Ngi kular. Hynrei shaei kito ki kular ki jong ngi? Shaei ki kular jong phi ha khmat U Blei? Tang ha ka sngi ïathoh. Tang ha ka sngi ïathoh, namar ba don u phadar, namar ba don ki para bangeit, don kiwei ki bon sakhi. Hadien kata, amen. Dei shisha ne em? Shisha. Ko hynmen ko para, naduh mynne mynstep ngi la ïohsngew shaphang ka jingisynei jingblei. Lada phi peit ha kine ki dur, mynta ka sngi kyrpang kyrpang ar tylli ki dur la buh hangne, ki frame hangtai bad hapdeng. Man ka sngi ngi duwai ïa kato ka jingduwai jingisynei jingblei. Haba kut kato ka jingduwai jingisynei jingblei, bad haba ngi peit ha kane ka dur, don kawei ka jingthoh. Kaei kata ka jingthoh? Ka jingthoh kaba ong kumno? Mynne Father i la phah ong ïa phi bunsien bunsien. Kaei kata ka jingthoh? Ha phareng ong, "Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you." Ha Khasi ong, "Jisu, nga shaniah ha me. Jisu, nga shaniah ha me. Jisu, nga shaniah ha me." Balei ngim ong re ïa kane ka jingduwai tang shisien? Balei ngim ong re tang shisien, "Jisu, nga shaniah ha me"? "Jesus, I trust in you." Balei lai sien? Phi pyrkhat, phi puson em, balei ngi ong ïa kane lai sien lai wat? "Jisu, nga shaniah ha me. Jisu, nga shaniah ha me. Jisu, nga shaniah ha me." Kaei ka daw? Lada phi ong shisien, ka ïathuh ïa nga ïa phi ba ngi shu ong tang na ka shyntur. Kam mih naduh ka dohnud ka jong phi, kam mih naduh ka dohnud ka jong nga. Haba ngi ong lai sien, ka ïathuh sha shisha shisha ba nga don ka jingshaniah ha U Jisu. Nga kynmaw ha ki por ba ngi dang don ha seminary, haba ngi leit pule bad ki phadar kiba dei peit ïa ngi, lada ngim nang ban kynnoh kawei ka ktien phareng mo, kano kano ka ktien, ngim nang ban kynnoh namar ngi Khasi, ngim nang re ban kren phareng kito ki por, dang khynnah mo, mynta ruh ym nang re, tang ba malu mala. Phi tip, haba ngim nang re ban kynnoh ïa kato ka ktien kawei, ki phadar jong ngi ki phah kynnoh palat 10 sien. Balei? Khnang ba ma nga ngan kynmaw ïa kato ka ktien ban kynnoh hadien. Khnang ba ma nga ngan ym klet shuh ïa kato ka ktien, kumno ban kynnoh ïa kato ka ktien. Kumjuh ruh haba ngi ong, "Jisu, nga shaniah ha me, Jisu, nga shaniah ha me, Jisu, nga shaniah ha me," ka pynjylliew, ka pynskhem ïa kata ka jingshaniah jong nga bad jong phi ha U Jisu. Bad ma nga ngam klet shuh ïa kata ka jingshaniah jong nga ha U Jisu haba nga ong lai sien lai wat, Jisu nga shaniah ha me, Jisu nga shaniah ha me. Mynne haba sdang ko hynmen ko para, nga kylli ïa phi, hato ka jingïeit jong phi shi lok shi tnga shi kurim ka skhem ne em? Hato phi ki kpa ki kmie phi ïeit hok, phi burom hok, phi shaniah ne em ïa la ki jong ki khun, bad ki khun ruh kumjuh ha la ki kmie ki kpa? Balei nga kylli ïa kane ka jingkylli ïa phi? Namar ba dei kane ka daw. Haba ngi peit ïa ka ïing ka sem jong ngi ko hynmen ko para, kam don kawei ruh ka ïing ka sem kaba perfect, kaba biang na dong sha dong, kam don ka ïing ka sem kaba pura. Ki don shibun bah ki jingduna hapoh ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi. Wat ha ïing jong nga ruh kumjuh. Kiwei ki briew ki peit ïa ka ïing ka sem ka jong nga ka long kaba biang, kaba pura, kaba hok, kaba riewblei. Hynrei nga nga tip ba ka ïing ka sem jong nga kam long kaba pura, kam long kaba hok. Ki don shibun bah ki jingduna. Ma phi ruh kum ki nongïalam hapoh ka balang, kiwei ki peit khmih lynti, ki ap dngong ba kumno ka ïing ka sem jong phi kan long kaba pura, kan long kaba khuid. Hynrei em. Kaei ka daw ba ka pynlong ïa ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi kaba pait kaba pra? Kaei ka daw? Ïathuh ïa nga. Ym dei ma nga ba kylli, hynrei U Jisu u kylli ïa phi. U ïeng hangne khmat jong phi u kylli ïa phi. Kaei ka daw ka ïing ka sem jong phi ka pait ka pra? Kaei ka daw u shynrang haba u ïohi ka lok jong u kaba duna, u leit noh bad kawei ka kynthei, bad kawei ka longkmie? Balei ki khun ki kti kim lah ban burom ïa la ki jong ki kmie ki kpa? Ki phet jngai na ka ïing ka sem, ki phet jngai na ka jingïeit na ki kmie ki kpa. Kaei ka daw? Ïathuh. To ong. Pyrshang, pyrshang wat la dam nang, nga sa ong man ka por. Kam dei ka exam. Namar ba kam don ka jingshaniah, nga ong ïa phi. Lada ka kmie kam don jingshaniah ha u kpa, lada ka peit ïa ka jingduna jong u khlem pep, ka la peit shawei. Namar kam don ka jingshaniah. Haba u lok jong ka u ïakren bad kawei ka kynthei, haba ka ïohi ba u leh kaei kaei, u don ka jingduna, kam don ka jingshaniah jong u, ka wan ka jingïaniah, ka wan ka jingïashrut, ka wan ka jingïakynad, kato ka jingïaniah, kato ka jingïakynad, ka pynpait pynpra ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Balei ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi ka pait ka pra? Tang na ka daw ba ngim don ka jingshaniah iwei ïa iwei. Kam don ka jingshaniah, peit. Balei ka ïing ka sem jong phi ka pait ka pra? Balei u shynrang u phet noh, u klim noh? Balei ka kynthei ka klim noh shawei? Lada phi peit shisha, dei kane ka jingbym ïashaniah iwei ïa iwei. Ka jingbym shaniah, ko hynmen ko para. Lashai ka sngi ngin sa ïohsngew ka jingpule na ka gospel jong u Ïoannis shaphang u Thomas, Doubting Thomas kaba ngi ong. Uba ai nuksa ïa nga ïa phi, kumno ban long kita ki bym shaniah ha u lok, ha ka lok, ha ki kmie ki kpa, ha ki khun. U long tang ka jinghikai ïa nga ïa phi. Hooid, u tang ha kane ka sien ngi lap ba u Thomas u don kata ka jingbym ngeit, ka jingbym lah jong u ban ngeit. Hynrei ha baroh ki khyllipmat jong ka jingim ka jong u, u don ryngkat bad u Jisu, u shaniah, u ngeit, u aiti lut ïa lade ha u Jisu. Hynrei tang ha kane ka sien ngi ïohi, tang na ka daw ba u kwah ban hikai ïa nga ïa phi ba ngim dei ban long kita ki bym ngeit, ngim dei ban long kita ki bym shaniah, hynrei ngi dei ban long kiba ngeit bad kiba shaniah. Haba u Jisu u paw ha kito ki arngut ki kynthei, ka Maria nangta bad ki arngut ki synran, nangta u la paw ha ki 11 ngut ki apostol ki jong u, ki 10 ngut ki apostol, u Thomas um don ha kato ka por. Haba ki ïathuh ïa u baroh kine ki jingïohi jong ki ïa u Jisu, ka jingïakren jong ki bad u Jisu, u ong, lada ngam ïoh ban ktah ïa ki jingmong jong u. Ïa ki kti bad ïa ki krung jong u ngam ngeit, u ong Thomas. Hadien kata u Thomas u don ryngkat hangto. U wan u Jisu ha khmat jong u, u ong, Thomas, wan hajan jong nga. Wan ban ktah ïa ka krung, ka jingmong ha krung. Wan ban ktah ki jingmong ha kti jong nga. Ka jingartatien jong u ka pynlong ïa u Jisu ban wan ha khmat bad ban ong, wan ban ktah. Ko hynmen ko para, ha ka ïing ka sem ka jong nga, ka jong phi ka don ka jingïapait ka jingïapra, ka jingbym ïa shaniah, ka jingbym ngeit iwei ïa iwei. Hynrei ha kane ka sngi haba ngi leh burom ïa ka jingisynei jong U Blei, haba ngi duwai ha kane ka jingisynei jong U Blei, ka pynkynmaw ïa nga ïa phi ba ngi dei ban don kata ka jingshaniah tylli tyllan. Lada ma phi phi kwah ba ka ïing ka sem jong phi ka long kaba pura, lada ngi kwah ba ka ïing ka sem jong nga kam long shuh kaba huri hura, kaba pait kaba pra, ngi dei ban don kata ka jingshaniah markylliang. Kumba ngi duwai ha kane ka jingduwai jingisynei jong U Blei, Jisu nga shaniah ha me, Jisu nga shaniah ha me, Jisu nga shaniah ha me. To ruh ngin ïa ong kylliang kylliang, u lok ha ka lok, ko ba ïeit, nga shaniah ha pha, nga shaniah ha phi, nga shaniah ha phi. Ym dei tang shisien, ong bun sien ba nga shaniah ha phi. Wat lada phim ong da ktien nga shaniah ha phi, hynrei ngi dei ban pynpaw ïa kata ka jingshaniah ka jong phi, ka jong ngi da ki kam kiba ngi leh, da ki ktien kiba ngi kren, da ka jingïeit kaba ngi ïeit ïa ka ne ïa u, ki kpa ïa la ki khun ki kti, ki kmie ïa la ki khun ki kti, kumjuh ki khun ki kti ha la ki kmie ki kpa. Lada shisha ngi pynkynmaw ïa kine ki ktien ba nga u kpa nga shaniah ïa ka lok, nga ka lok nga shaniah ïa u kpa, ka jingïapait ïapra da lei lei kan ym wan. U lok un ym phet na ïing, ka lok kan ym beh ïa u kpa. Ki khun kin ym hap ha kano kano ka pop, ha kano kano ka jingawria. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to ngin aiti lade tylli tyllan ha u Jisu. Ngin ong, ngi shaniah ha me ko Jisu, ngi shaniah ha me ko Jisu, ngi shaniah ha me ko Jisu. Nangta pat ym dei ba ngi ong tang ha u Jisu ngi shaniah, hynrei ngi pynpaw kata ka jingshaniah jong nga bad jong phi ha u Jisu da kaba ngi shaniah markylliang ha ïing ha sem. Kumba ong mynne, u kpa ïa ka kmie, ka kmie ïa u kpa, kmie kpa ïa ki khun, ki khun ïa la ki kmie ki kpa. To ngin pynpaw kane ka jingshaniah, to ngin pynpaw kane ka jingngeit, to ngin pynpaw kane ka jingïeit ka jong ngi ha u Jisu lyngba ka jingïashaniah, lyngba ka jingïeit, lyngba ka jingïamap jong ngi markylliang hapoh ka ïing ka sem. Lada shisha shisha ngi leh ïa kane, u Jisu un sa kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi. Un sa kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ba marwei jong phi kum u kpa, kum ka kmie bad kum ki khun. Lada shisha shisha phi don ka jingshaniah, ka ïing ka sem jong phi kan long kaba pura, kan dap kan biang lyngba ka jingdon ryngkat, lyngba ka jingkyrkhu jong u Jisu. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist.